Hakini kisngi im hapdeng ki jing tanju bat ki jing pensyoi ki babun jait pun rukom. Hak ba kilawan ban ker saudong ye ki jing im jongi shimet. Ye ki ying ki sem jongi ye ki khun jong ka balang bat kumta terter. Usoitan udayai syarum bat shaneng knang bau unyo ban pensyoi ye ki khun benriu ki ba im hangne hasla purthei. Namar kata aingu pat ya uble badang don ki khun jong ka balang ki badang klaim bha ban syakri ya uble bat ki badang sngo shir hem bha ban mane ya uble ubashisha bat uble ubaim.